Sugar na Khlieh jong Langsning Hima. Kakinhon ya le kai jong ka Langsning Football Club. Kalala aban Pynliem no da Sanko Laar ya ka Khlieh Mawlieh YC ha ka lumpung ya le kai Mawlangwir Football Invitation Tournament arajar arpulai arpusau kabadalong mentaka sengi ka khat pratrik unaibing arajar arpulai ha Rowell Lyngdoh Stadium site snat Mawlangwir. Ya gini ki kol jong ka Langsning layo aban tep da over kindness maunai uba pong ya ka jersey number saw uba layo pan penki ya ka jar da ka batep hadu lai tiliki kol kata ha ka minit ka ba arpo saw pu kendai bat henyo pu saw kat ba ki ar tiliki kol layo pan tep da e marwen uba pong ya ka jersey number arpulai ha ka minit ka ba saw pu wei bat w marban yang ha ka minit kabasan pupra. Karbaya ka cool jong ka Khlieh Mawlieh YC layo ban tep da uar kar uba pong ka jersey ka khatway haga minute ka ba nyopo bat kendai puway. Ya ka nam man of the match haga ni ka jingele kai layo ra da over kindness maunai jong ka Langsning FC uba layo ban kur ya ka hat trick ban tep hadu light li ki cool. Nakaliang ka Mawlangwir Sports Club kala pentibru ba kajingele kai ka babot kata kajingele kai ka basaw hagani ka lumpung kanlong hapdeng ka Golden Lion na rembai persya ya ka Siliguri United haga arpo artrik unaiwing haga por shibeje no paisngi. Lô thằng này lại gồ lấy lại. Vào.